Unya no yaki umat baro lagi kemat jangki. Onom don show ke jing yap. Om don show ke jing ngosi. Lani ke jing yam. Lani ke jing pang. Ki ki berim ki la jano. Ong ka ktin uble nakakita jing penpau. Kal nong ka paar huay ke dekot ka basaw. Ya don kata ka jing mensim songsun kata mensim ngau melung ya iklung dengan next kamba kani ka jing du jeni ini habis tanong ka jing du ka khadu ang ne habos nong nongra Hading ke jing syap penyap dusmon ya kamet ke besa jong u hebret kershan bor karmudai news nam kerta la tep don buram ha ulum jing tep shnong hanongra henne kesni. Yes. Forefront media ulai yolat ban kren baki katto kat ningut kilong kemi bat kilong kpa bat ki kun samla halor ke jing shngan ke shnong ke thaw ke jongki ke jing senjor ke imlang ke salang ba ke benta ke ba kum ke sorkar bat kum ke imlang ke salang ni don kam ban le banwan ra biang ya kata ke jing suk ba ke jing shngan na ke benta ki kun ki ti ki jongi Tahkan kajeng sengau kia jongi ma kum kai long keme ngiyo I kum ne kum ki khlung ki balui lui ki shalek kum ne la arngut ki khlung te tang hapo arbanai ro kum ne toi la jia si wei ri bla kham rong ba kum ne hi ki le kajeng jia te nadin jong katu para jonga ro ki la tiet la bom nadin bat na khmat ki barat hang ne afot te mentai dang dap si benai si tayau te la long sautuli ka mensim mo hane ha snong jemi tengah dak jing ngau khia kan te ngin hab ban trai sitom kum laki dong ki snong I kwa kan ban kentulang ki sang samla ki sang long keme ban baro ngi dei ban jahat ken sakmat mo te kum ya kabor jong ki badai khmi ru bab kin wat benia bakin lap no kan syukum ni hakadong jongi te long ngau jak buram kan rajing shisha kirang ba snong ru kila pen klan ni la form kiseng long keme kiseng samla ru ni la ayu ru kata ka jing sniang winang kumne bet mo kadon hi tharai ka jing telat mo hakibor ki ba kham halor ki ba dai khmi yo ki telat ru kata ru ngam tip le si ki trai ru ngam tim telong kata mo rai dangi pet kum ka jing le jong ki pulet ai bapli ka to kasngi kila trai sitom shisha hi te yo ki bakam halor jung ki pat yo ki kimle long ya kata mo kini ki na po police station te kila le yo ki bakam halor jung ki pat yo ki supi na ya kata ro ngintip mo lang ta kane ngi dei ban ya trai sitom ngi dei ban ya ai jing mot lang iwe ki kon samlai ki long keme ki kon samla lang ta ngau baha kane ka wei ngas ngau ayu baha na mar lada pen I kini ki yu ki katu ka jing comments yung ki don ki bakta yang ikum kinong song dong kinong song snong ru ngikta te bat ya katu kalong yeng ru kadon ki comments bakta katu kalong yeng ru ngi dei ban pet katu kalong yeng kalong kumno ki kamai kumno ki im kumno ya katu kalong yeng ru ngi dei ban pet te lada ngimla ban pet kum tangim dei ban comment rajing sisang ngi dei ban ai comments da ka babaha kanang bangin ya trailang ka imlang ka salang ba ngin yo ban tai iwe kan te hanrai ka jing sisa na phlau jieng kan na phlau jieng te kumno kan mo na ka phlau jieng te ba pli song wai ka jing ker mdan te kalong ka phlau te na phlau ini klung ija te ong kumno kan nai keno ya no kan tangi mdai bangi keno ka sarkar ni ong to trei ba tawat ikini beriu trang senam kan mo ngin keno le yu ho ka dai ka benta ka dai jongi keme pa laki lek school ki one school ngi dai mangi ban lek shaw te kata ka jing ong iba perstun kum tan nai kena te ngau ayu ma ngi klem kena kim dan hiru ba kena mano kum ta te kata kan ka wei na phla unja te ong kum no kan nang shuban kren no ban pe itu long badang dei ban le ka san no but ni a small rich water boy but kini ki jing ja kham tam ni ki khlong ada ke bawah kita yang salam yang kita itu review berapa ini, but yang nak bandong tama ni Dubai tambah
kin yo no kulit kin trishtom bain yo no kanang bakam kita kinong be but makan kam so shingan kashnong ka town man ro khat kila ship tim but kami bat pa kami kwa shu ban de trei ro dan tade ki ong pai long shaba ro no chu ni ke ba bakta ya ka jing snow ka ta ya jing mobil berkat ya baro ki belong vulnerable areas mo ya ka emang kasalang kita ki ba ki yo lat ki jing snew ban rong ni hab de long pensitom man wa ki daw man kana banang ni sakmat kam ninja shu ki belong dai ki kalong ba kendet man riu ye ya baro khat no ni kum ke sorkar ba ki di sorkar ndai tang ki tu basong po halo ni baro ni dei ke sorkar ban ni dei ban wat teng halang lang bat ke society ngene wat ya kita kinong penyap ya ki klum na ko ni le se ki sngo ba ni like ben la da jai eru penyap like ben simpur wat ka an ru simpur ba kat bakin penyap te kimyo hop ki brio but ni dei ban instead but hapo shisnem kade ban rai but what ru ka kata ka ba sya ba ka imlang sa lang ba di ban penyap ikhlung kena ni but ngiyo ru ki jingtep menta ba ki don ki khlung kena ki penyap ki syang ki hikai ban pen pe ki pornography but sarkar kadai ban what jelio yakini ki ibar ngamtip iong yanu tangba lada iong kum kata haba isyong hakabor ila ban pensange ate iki gijing sneo ila ndai ki transfer bada ki batri hong tanghang ta swaru but ya ka kamru kim ai ya ka hok ki bade ban yo ki ai ki ai pisa te kata ka di rukom iu te ka sarkar de mangi ru mdai tang maki habangi ong sarkar de baro mangi ngi dawa baka de ban ya hok ya ka ai ru oi ga jimu ko ni baka ya si dia ni na ba dia tai dia ni shi pa ga ji ta ga ji smoke ga le ga to ni su si dia ai ta ga fu da ni shi ta ni na kale ka da ba isle tan ga le ba to dan bat asin sima snow pa ga ji snow su si Kau ini juga parti, kadang kadang waktu ini kita minta kapal keluar kan kita, kami kan keluar, tidak kapal. Waktu itu pak shopping, itu sedang kegiatan kok, yang harus kita mesin, no, kita fly ini, ini tentang kamu nama apa, ini penat, ada tip, kayak kita apa, jadi buat mana apa, leh ini pun, apa, sekian kita. Kum kalong komite ka dei ka bas ngokia ban yo I ba ki klung ba ki kena ki don ha ka jing ma ha la ki yang la chong pikani ka pen I shisha ba ka tu ka jing don jong ki snong ka dor bar snong ka dei ban sim khia ha halor kum no ba ki batai ya ki long yeng ya ka rukom ban sumar ban ya da ya la ki khon la chong kabaar kalong ba ka policing ru ngidei ban yo I ban le ase ka dei ban shim khia ba ya kani ka jing ja ya ini ikhlung you late in a matter of just half an hour ba ija mdon batip ti kita ki mo ki mechanisms ki bangila ban yo ban bu ha kini ki chaka ki balong high risk kadai ban don kanu ka let's say ka mo ka awareness program ya kini ki long yeng kanang ba kinum shim sting tan ya ki kun jong ki haba ki don ha yeng let's say ka ba kham kong san ru kadai ba ya ki long yeng ki ba don ha ki jing e let's say ngin pet ru ya kini ki krach mo bakin bu ya kini ki kelung kanang bakin yo ban don ha ka jaka ka ba long safe kan ka ba don ka jing shanya ka ba don
kabadon ka jing yada kan ye ki khlung jongi wele jia sang kam gini gi jing jia ka di pormo de yui dang tiaw artiaw de jia ye tu khna gam tu te so tu khna conswet wa dang nyau snam nong tes te tip I wa jia hagni jala yong I tang wa man I was nyau si bha te like I think we look forward to justice from all government so that justice will be served. And also jingskiat to mani gibru kiwa MA jingsnyao para bruma ntip de kamon ki ujia kam gidi jingjia hini ha state yong I the mani kam gibru tip blai jo ongi tangwa kat ni jia kam gini jingjia te man skiat I was nyao si kat ni wada si ka perthai te hap pat wat igi koni de miet hap snenigi te hap pen chlor wat igi yo man gigi wa sian yo dam gi chania klumari gi bru cha duti cha sengking dep nei te mainly the government yong I feel like they should really take major steps to combat this issue. I don't know how, but yeah, let's hope for the best and let's hope that justice will be served. Thank you.